I have a dream now. I have a dream now. I'll never let go. I have the confidence. I'll get to where I need to be. The world will know. Kajingkan shana yen ka long ka badon kam ban yen halaki jongki jan haladu min sim chok mat Nong Seng ya ke Somersault uba kit Shangpliang bat u director jang ke Meghalaya Basin Development Authority uba Ivan Swear lingba ke jingerap jang ke Prime Meghalaya kila pelat pai pa ik jingrai bethamai balajer kerteng I have a dream ha Shillong Press Club ha ka khat ngiau terik kelalingkot kini arngut kirang ba kila batai baling ba kini ke jingrai ki angnut bat kmi lenti bakan aimen si mi ki samla bat ya baro ki brio ha ke jella ban nut ban yeng hala ki jong ki kejat ban sengi ki kam ki jam ban yai ap dengong bat jaudo tangi ki kam sorkar ki brio ki banang ki bastat batai shitom lekat tamang ya ki po bon na ki kon samla choki ki het na po di la jong baliwat kam sekiwi pada ki state Syata kiyo ki kam ki barit ki baria te bon sin ki sasakun not kon no lekat bah ri la jong kadi kari ke batap ke babon ki lat ki lenti kum no ne ki bio alat ki ne namar ba menchua judan kum kane ka lat bo plie nak bata choki te do pangio I kane te la plie kane ka office of prime ha ka ba yaki boy ki jing thmu bat ke jing kwa jo ki kon samla jo ngi baro khoi ki badan kum kane ke jing kwa ban trailer kam jo ni plie kane ka lat lenti banne kane ngi te lang bat ka IIM Kolkata kabade ka weli school ba ha to kali ya ka bala ban walam bat hikai ya ki brio kumno ba pentebet ha ki kam business joki te lembaga ni ka prime hub ni prolong bon ki program ka wei ka kongsan ka program ka re ka chief minister challenge ha ka ba ni jiet ya ki no ki brio ki badai ki nong trei ki nong penmi ki nong shna ki nong thai ya ka no ka mar ka baki ki tibet ki warna ka chakmat par la ring la japan la japan pe dunia ya ka kom trei jo ki ni sa jiet ki bagen long ki nong yo muna ya ka ne ka student poprai ndak la yo ka ne ka play ka la tu ki kumno bagina kantiu shu ya ka kam jo ki ha ka ba da ka jingadan bertalang jong ka IIM Kolkata ka jingadan berta jo ka Meghalaya Institute of Entrepreneurship ka jingadan ba ki batrei lang ha ki we ki tanah sarkaro ki no senyang lah ngi ban kersan ki ban penyo ya kita ki buit ya kita ki lat lenti ya kita ki teknologi ki mengimpat don bakin la ban penong ban penulong ya ka kam jo ki bakan mi hakadur ban hakarukom baki we ki brio na ki we jaka ki kwa panthi ki kumbalong mata ban kumapilai I matan hak tu jingrai balalai openi baket kato kane ngot ki lapat inuksa ya ki rukom trei bagi jipimi ki ndre tumne tapato kales kade kumapon ki spa kli tama tek spa di brio nado darilom garo charilom jentia chatri bhai pasteri khasi kajingwan jo ni mata kalomba ni tentu ya ki we brio ki we ki samla ki we ki try muluk ki try jaka jumi ki badan ka sap ki badan ka phong ki badan ka jingkwa pante lagi dan patre ka kam rajam watch for pride yo man siem nak ai ka kimi ki dan ne kana ma piru pila kan turong ya ka jingkwa ka pi patre ka kam rajam dan khandia dike tu mang tan menga tim haring ti ka jing thu jong kane ka jing why ka bangi I ka teng I have a dream kadai bet kuno ban ban I'm sim jakini ki samla bat ki brio ki bat sengi ki kam jong nama ba hakani kari jong ni ngai tho mane ba kadan go ga sen ngam ngiri ki tan smith jongsha ngai gundu yu we rangba bulan kun ba afternoon snen hadin boleh tho ong ba kun nga tumlei kumdan kam te ngakali
kum tala arnyos nem suri siar te wong kata har kam dei mo kam te ngide ban buram ya ke ba ki kun ki ki jungi ki samla jungi ki persang ban yakri ke persang ban le ya ke jingin te hadim kata ka jing keren nga sa ong yu ru pet hasilong wat ki skibi pat jela ki bari siar ki de ki ba ruspa ki de ki ba la ban penyai ke jingin te kumu pi perkhat ba ko jong pi tang na kita ikam ri siar ki ang pansukun no ba umdon kam te kani ke jingwan namar kata-kata ko de ke jing khotru mi ki pa ya ki nong yalam snong ya ki nong yalam jong ki knon ba pher ba kin sotho ba ni dei ban persyan ki samla jungi pa hakni kapor ringkat ba ka prem ni na haliang ko samusol ru ni kwa ban kuntu ki samla kumo bakin wan ban ai kerteng jongki ba kin yadon bentalang hakni ka jinge persyang jong ka prem but kani ka jing perkhat ka bathma gari ban don wan no hakani ka jela ka jungi khanang ba ngin ki ono ko por hande ban susani ape tang kam sarkar ba tang nyuk san hajar lut na ka lai pholak tam ka bumot tang 8% ru kampat kon ide lenti ba di jingkhang yet mo jong no ni jingkhang baret te long ki ka ba sosi pat ba kibril ki perkhat lada myo kam sarkar bumot myo kam tinga thrai kan ni ka jing perkhat ni hap ban penkelano bat kendon ka jing kadang kalau wei kunai dalam mentakin ki samla bat ki brio ki ba seng ya lagi jong ikam te kani ka jing persang ni ba kani ka dapat ho yang jing wai kadai kumnuru ban yarap ya kitu hi ki brio ki ba don ka jing la ki ba don ka jing ie ki ka kam ki ba song thu ka jing khot bat kum ta ter bat ngikermen bagani ka jing wai kan keren brio bat kan yarap ban ai buit ai bor bat kan ai mun sin ya ki samla bat ki bring bakum kita. Risibon.